khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Khasi Students Union North Khasi Hills District Unit ha ka step Sngi Balang ka la ïoh ban bat ïa kawei ka kali shimet ha Umsning na ka jingsuba ba ka dei kaba shalan drok ha nongbah Shillong. La ong ba ka KSU North Khasi Hills District Unit ka la ïoh jingtip haba dei katei ka kali bad ka la pynlong ïa ka jingpynap shrip ha Umsning ban ïoh bat ïa katei ka kali bad la kynnoh ba katei ka kali ka dei kaba don ïa u number thok. Ha kane ka jingpynap shrip la ïalam da u samla Jester Nongbet, u Organizing Secretary ka KSU North Khasi Hills District Unit bad ki dkhot. Katkum ka khubor ba la ïoh lum, ka KSU ka la ïoh ïa ka jingtip ba tikna haba dei bad ka jingdon ka kali shimet kaba mut shalan ïa u drok. Kine ki nongshalan drok ki la leh thok da kaba buh ïa ki number plate nongwei ne ki number plate ba bakla halor ka kali jong ki. Na katei ka kali ka KSU ka la lap ba don ka jingïasylla hapdeng ki briew ba nabar jylla ryngkat ki katto katne ki samla Khasi kiba long ki nongkit bad nong supply ïa kine ki jingdih pynbuaid hapoh ka jylla. Ka seng ka la kynnoh ba kine ki briew ki pynlong ïa ka thaiñ Umsning bad Ri Bhoi hi baroh kawei kum ka lynti ban pynpoi ïa u drok sha kiwei pat ki jaka. Ka KSU hadien ba ka la dep tohkit ïa kitei ki briew, ka la aiti noh ïa ki sha ki pulit ka Umsning Police Station bad ka seng ka la kyntu jur ïa ki bor ka aiñ ban ym map ïa kiba kum kine ki briew kiba pynsniew ïa ka imlang ka sahlang. Ka liang jong ka KSU North Khasi Hills District Unit, te hadien ba ngi ïoh jingtip mynne mynstep phyrngap ba ki don ki kali kiba la pynkylla ïa ka number plate, ka dei ka kali kaba lieh. Te ki la ïa bat na liang ka dkhot jong ngi hapoh Nongpoh, ka dei ki la salit, te ki la ïa beh nangtei. Te hadien jingap shrip lang na ka liang jong KSU Umsning Circle, te ngi la ïoh ban bat ïa ki kali kiba mut ban shalan drugs. Hadien ngi la ïoh ban bat ïa ka kali, te ngi lap shibun ngut ki ha katu ka kali ki don, ki don ki Dkhar, ki don ki para Khasi la jong, ki don napoh Shillong, ki don napoh Langkyrding, ki don napoh Pynthor, ki don napoh Wahingdoh. Te hadien ba ngi la tohkit ba ngi ïoh jingtip shuh shuh ruh ba ki don ruh kine ki kali tourist kiba shalan ïa u drugs lyngba jong uwei u Dkhar, uba ngin sa ïoh jingtip ba shibit hadien ki la rah ki pulit ïa ki. Te ba ki wan ban shalan ïa u drugs shane shapoh Meghalaya jong ngi, naduh napoh Assam, lyngba ki briew jong ngi hi, ki Khasi jong ngi hi. Te kane ka kyrwoh kaba shai na ka liang jong ka seng ba ïa kine ki supplier ba na ka liang jong ngi ka seng ngi tip bin pa bin ngi ïa lynti jong phi. Hynrei ka don ka por ba ngim lah ban ïoh ban bat, ka don ka por ba ngi lah ban bat. Hynrei wat mut ba ngin pyllait suk, ha ka por ba ngi ïoh ngin bat beit, ba ngin ai jingsneng hi ruh ha ka kum kaba dei. Ai ba ka department lane ka bor jong sorkar kan leh ba donkam, na ka liang ka seng hi, kum ngi ju ïaid na ka por sha ka por ngi peit pyrman beit kum kine ki kam, ngin ïai na ka por sha por ngin ïai bat. Bad kumta ka sngi ka long kaei kaba seisoh, te ngin la aiti noh ïa ki sha ka liang ka police department, te kaei kaba donkam ai ka police department kan leh, na ka liang ka seng hi kan ym ailad, la ka dei ka step phyrngap ruh, la ka dei shiteng miet ruh, na ka liang jong ka seng ba kajuh ka por jingtreilang bad ki khynnah shnong ka dong Umsning ngi don ba ngin ïa pyrman na ka por sha ka por. Khublei shibun. Baroh ki briew ki khmih ïa ka lawei babha, ki wad ïa ka jaka ban san, ka jaka ban kiew shaphrang. Ha MIT University Meghalaya, man ka sngi ka long ka jingsdang bathymmai, ki jinghikai bapura katkum ka juk kaba mynta. Ka MIT University ka don bun jait ki course bad ki jinghikai, kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, bad kiwei kiwei. Ha MIT University Meghalaya, ki jingthrang jong phi sha ka jingjop ki urlong bad ki kylla long ka jingshisha. MIT University Meghalaya, ka jingïaid lynti kaba sdang sha ka lawei bajop.